Officer Meghalaya. Kublaya pi baro ngi pediang sobhai pi shakatup kubor mataka jan mid shwaban paj ki kubor ngi nyapet shwai ki mat bakong san Ajing kren umintri rang badu kari haka man ki bat program jong ka sien bakndai pusan ong ba ka jingalang jong ka G20 presidency kan long ka kabu bakraw ban pai kmat sha ka bha ka miat jong ka perthei Perking kibor pahara hasilong hadien bami shibun teli kijing yakhi kibalami hadien kijingja jingjia sha siat hamukro lakhang shipor ya ka mobile internet Penlong jingyalang bun teli kiseng bhalang ban persha halor ka jingsha siat hamukro nang klan kijing dawa ban penbet no ya uput usam hapdeng ka Meghalaya bat Assam Badha ka FIFA World Cup ka France kalalong ka kinhuan baningkong ban yo rung sa katop jong ki khanriu tuli ki kinhuan penpau Lionel Messi kum uklor ka Argentina hadien bla perlem ya ka Mexico ki khubor ki babnia Umentri rang bado kari Narendra Modi mentakasngi ula ong bakajing yalang jong ka G20 presidency ka ban salong kan long ka kabu ka bakraw na ka benta ban yo ban paikmat sya ka baha ka miat jong ka perthei barok ka way haba ajing kren ha ka program man ki bat ha ka sien bakhandai pusan ha All India Radio Modi ula ong bakani ka long ka bakham kerpang namar bala IT ya ka India ban penlong ya kani ka jing yalang ha ka Amrit Kal ula ong baka India ka don ya ki jubab ya ki jing baper ha ki babun kiliang kalalong ka jing teli ka jing shimkhia ya ka jing kala ka maryang ne ki jing kieu ha ka roi ka par ki bayai ne Modi ula ong ru ba ha ka jing penlong ya ka jing yalang jong ka India's G20 presidency on sa penlong ru ya ki program baper ki biade ba ka G20 ya ka ba on sa penlong ha ki jaka baper jong ka ri ha ki ni ki sngi ki banwan सामर्थ्यवान समूह की अध्यक्षता करने जा रहा है भारत के लिए हर भारतवासी के लिए ये कितना बड़ा अवसर आया है ये इसलिए भी और विशेष हो जाता है क्योंकि ये जिम्मेदारी भारत को आजादी के अमृतकाल में मिली है मन की बात Hajilla Meghalaya ki nongshong shnong jong ka shnong Maikuli Haribhoi district ru kila ngap ya ka jingkran umintri rang badu kari Narendra Modi ha ka program man ki bat Modi ulakren shaphang bun ki jing job jong kari kabla kring ya ki nong ngap Kibor pahara kila perking ya kejing pahara jong ki katu ka ni ki benta jong ka shelong namar ki jing yakhi ki badang ya menta ya ka bala khot penlong da ki seng bhalang baper hanong ba jong ka jilla la yo i ya ka jing don jong ki bor pahara ha ka nong ba kini ki jing yakhi kila mi na ka daw jong ka jing sha siat yap ki henriu ngot ki briu ha ki pulet Assam ka bala jia ha ka shnong mukro ka badon ha khapot jong ka jilla Assam Meghalaya ha ka alfu artarik mentau benai kum ka jing te lakam ya ki jing yakhi ki bor penyat ke jilla Meghalaya ki lakhang ki mobile internet ha ki district bakenthup ya ka West Jaintia Hills East Jaintia Hills East KHASI Hills Ribhoi Eastern West KHASI Hills West KHASI Hills but Southwest KHASI Hills Kidikot jong ka seng henyo trap integrated territorial organization hinen ka singi sajjan kila penlong ya ka jingalang patba kum kadak jong ka jing persha ya ka jing sha siat jong ki sangut ki KHASI ha ki pulit Assam ha ka shnong mukro kabadon ha West Jaintia Hills district Harian ka jing yalang patba ya ka bala penlong ha phalau jong ka State Central Library la penbut pat sada ka jing thang mombati kum kadak ban penpau ya ka jing burom ya ki bin sim bala du ai bat ban ai jing kershan lang ya ka yeng ka sem ka ba mat ya ka jing sngosi U Presiden ka hito u donbok dakhar ulakan tho ting ya ka sarkar Meghalaya bat Assam kabla pen slam man penbet ya uput usam ha kitan kaput
Hakaway pat kaliang kaseng hito kala ay ka so scholar sa upres resident commissioner jong ka Assam House balakintu ya ka sarkar Assam bakaday ban khang no shuai ka forest beat house hamukro bat mo koi lum tat hadu bandala ban wanra biang ya ka jingsuk bat ka jingya bet hakitan kaput. MEGHALAYA and Assam government been dealing this issue border. Recently, the Chief Minister has invited us to understand the MOU, but that time they didn't provide any documents to show that what is already written in the MOU, but direct to the central government, to the Ministry of Home Affairs. The same thing apply here. I have seen that why the CBI have to involve in Mukro incident. I have seen that the central government don't trust both the MEGHALAYA and Assam government. Kidukot jong kiseng bahalang baper hapo kalama jong ka safe hinyo trap mission inin kasngi kalapan long ya jing thang ting shop jong umentri ki kampo yeng ka sarkar padeng Amit Shah bat umentri rang ba ka jenla u Conrad ke sangma bat kiwe ki ting shop kum ka jing persha halor ka jing sha siat yap jong ki hinriu ngut ki briu hakasnong kabadon hakitan kaput bat ka Assam hadien ka jing persha bat ka jing thang ya ki ting shop jong kinong yalam san hima hajan ka yeng sa jong umentri rang ba ka jenla u Conrad sangma kinong ya ki kila badan kam ban bishar yaki badan kti da ka yeng shari ha Meghalaya wala da ka CBI ka penlong ya ka jing tokit hakaway pat kaliang ka JAC jong ka rilom jantia ka bakentop ya bun tili ki seng bhalang kom ka AJCVA MPUF JYF NHPF HWW and DO RJTA HANM NHP MPUF Women's Wing but HBDRF hinin kasngi kila penlong ka jingyat pajba ka bajay-jay halat nartiang hadu yaw musyang kila bu akhmat ya bun teli kimat jing dawa baken thop ya ka jing dawa ban pen state ka jing pen bet khaput ha padeng ka Meghalaya bat Assam khamashwai kane katah kasngi tho ding kisan teli kiseng bhalang baken thop ya ka FKJ GP HNYF JSU KSU bat RBYF kila penlong ya ka jing thang Mombati bat dawa ban bu no ya ka police outpost hasnong Mukro kani ka jialang kalalong halat college jong ka snong jowai ka jingta jong ka jingjia siat ki pulit Assam hamukro West Giant Hills lala ban yoi balapur sa baro ka wei kathan nama blasaki ya ka jinghiara ka khayi pateng hakeleng kinong de jingde hanong po ki bakamai jakpo man lakasngi da ka bade ki jhur ka do bar ki wei ki jingde hayaw nong po kila sha akta bha namar ka jingya khi ha ga jilla katuk ane na kinong de jingde kila penpau ka jing sngaw khia halor ka jinglong jingman ha ka jilla kablami hadien ka jingyap jong ki hinriu ngut ki briu hamukro kila ken tho ru iki pulit Assam ki blashu siat klem daw kila ong ba ki jingya khi ha Meghalaya kalakta e ka yaw ka hat bat kila du nong bha na mar ka jing put no ki mar ki mata Basyo ite ngala sen singe namar ba kayo ka hat jumi kamlong su namar balai ki kali ki balai ki bawan ne ki dukan ne lapun ki la ya sir hakalai ka wan ro la jinjar tede nakata hi bahani ya basong yo ne ya hap su re long kala dang duna susu aka jindi jingket Hakalimpong yele kai football jong ka FIFA World Cup kajing angno jong Lionel Messi banyarengkat kajing tibet kum unong yele kai football bapau jong ka Argentina u Diego Maradona kadang yaine uni unong yele kai ublayo ya ka khusnam Ballon d'Or hakasien bahnyo ulala banyarengkat bat u Maradona da kajing yo tap ya ka goal ka bapra hakajing yele kai ka arpway ka ba ulami khmat ya ka ri banyale kai ka bla long man hakasngi satjan kajing shoot ball baken sai jong Messi na shabar jong ka senduk shapo ka gul kala penlong ya ka kenhon jong u ban penlim ya ka Mexico da Arlanot kabla penlong ya ki ban wan ha ka kerdan baar ha ka group C ha ka jinga khon ha ka group D u Mitchell Duke ulayo shigol hadien ba ka Australia kala penlim no ya ka Tunisia nin ka sngi ya ka ni ka shigol la tap da ka clear na unong shoot ball ka Australia ha ka last step ha Al Janob Stadium Al Wakra Hakaway pat kaliang u Kylian Mbappe ulayo artli ki gol batla ban penlim ya ka Denmark da arle iwe hinan kasngi ban penlong ya ka ni ka kenhon kum ka kenhon ka baningkong ban yo rong sya ka thop jong ki khan riu tli ki kenhon yele kai ha ka ni ka World Cup
Mentapat ngenya pet ya kajing long jing man kasun meneng ha shilong. Kajing shit kalong R.Rio Celsius, bar kajing kriat kalong Rio Celsius. Kajing singam kahaw-haw kalong R kondai na kashi spa min step, bat lai pesan na kashi spa janmit. Kasun meneng kan rang bat terkong habun ki jaka. Haswa bangin penkut no ngi penkemaya pi bayagat ka kubor nalor ka bapi yoi haki television pila aruban pet live haka YouTube channel jong ka Didi News Shillong nakabenta ki kubor ba man lakasngi pila aruban pet ki kubor jong ka Didi News Shillong haka Instagram, Facebook bat Twitter. Shwaban poi sya ka bakut jong ka tup kubor nganya pet biang sasisian yikimat bakong san. Ai jingkren Menteri rang ba adu kari hakaman kibat program jong kasien bakandai pesan ong bakajingalang jong ka G20 presidency kan long ka kabu bakraw ban pai khmat syaka baha kamyat jong ka perthei. Perking kibor pahara hasilong hadin bami shibun tali kijing yaki kiblami hadin ka jingjia syak siat hamukro lakhang shipor ka mobile internet. Penlong jingyalang bun tali kiseng bhalang ban persya halor ka jingsya siat hamukro nang klan ka jingdawa ban penbet no ya uput usam hapdeng ka Meghalaya bat Assam. Barhaka FIFA World Cup ka France kalalong ka kenhun ban ningkong ban yok rung syaka thup jong ki khat riu tali ki kenhun pau Lionel Messi ku buklur ka Argentina hadin berapan nien ya ka Mexico. Tiparlok kata ngala boy syaka bakut jong ka thup kubor jingi minta ka janmiet haduk bang syam yang bat pila syai ka singi kublai pi baro.